jingpule baman kasih Kajingpule na kashithi o Paulus bukocha ki Kristan ha Hebrew kalanong kabasaw karkhod iway hadusan barkhatway. Namar kata katba kajingkular banrung ha kajaga shongthai chungu kadang ne ngidei ban shating banle bamhong yo yano na phi anyo upam bedroom ngida shisha ngila yo sngo yako khubor babha kum maki Henry ktien ba kila yo sngo kam shem lamento yaki namar kim shem pedang yaka ha kajingen mangi ki ba langen nginrung hakata kajaka shongthain kumba ublei ulaong kumta ha kajingbitar chonga ngalasmai lanu kin om yo rum ha kajaka shongthai chonga penban kakam jong ublei kaladeb haba ulathau yaka perthei namar habakado ya kasngi bahenyo kajintho hakawei kajaka ka ong bad ublei ula shongthai na kajingtrei jong ubaro ha kasngi bahenyo bad hakani kajaka ublei ru uong lanu kin om yo rung ha kajaka shongthai jonga tongin yale shitom namar kata panrung hakata kajaka shongthai khnang ba an om don manu bakelon da ka ba perthu ya ka nuksa jong ka jibam ko ngu ki Israel ka ktien jong utrai ka sam hanyu pu pra kat khot lai hadu saw bat hendriu hadu pra ya ki a bangi la yo sngo bat lantem ki bagi kpa te men jongi ke la yathu yangi ngin om buri ya ki nagi khon ki khti jongi Henry ngin yathu haka pateng kaban sawan yaki kam padan buram jong utrai pat yaka borba jungu bat yaki jingpla ba ulale ba ka pateng ka ba bud kanduk tep yaki saki khun jong ki neru ki ban langha ki neru kin yeng ban yathu hagi khun ki khti la jom kumta ba makiru kindu ben shed yala ka jingkermen ha ublei kin om klet yaki kam ublei Henry kin rakhe yaki an jungu pakin om long kum ki pa te men jungi kapateng briu kabamutlom ban kabaharam kapateng briu kabam schem do nun kabam don kamensium yaine how play ka gospel kat kum Marcos bu phoj lenong ka baar kat khod iway hadu khadar kato kat nisngi hadien u Jisu ulalit pa jakapernam Badlabna ba udan haying kumta bun kibriu kilatur hadu ba omdan jakashu wadak majin khang ujisu udang yalab haki yakaktien ublei haba ki wanra shu ya wei ubriu ubapang yap shiliang sangun ki ba yu namar ba bun briu kimla ban poi hajan ujisu kumta kilalit ya katunum hamar kajaka badan ujisu enda kila pelait liu kila pinhiar ya upapang ringkat pad kapalong ujisu uyoi ya kajinge jengki pad ulaong ha upapang yap shiliang ko hun lamab yaki pop jengpi ladon ki start an kibaya shong hangta ban kibaya perkhan Malaysia une Ukraine kumne Ukraine ben Blei manu bala ban ma pop latang ublei ujisu ulatip shi sendon yagi jing perkhat chungki kumta ula ong haki balai perkhat kumne halade hato ka kham jem ban ong haune ubapang yap shiliang lamab yaki pop chungpi ne ban ong khi joy tura yala ka jinthia bat tu ya ngan pen sabot hapi pau hun upriu udan kapor hakaperthei ban ma pom kumta ula ong hauba pang yap shiliang nga hukum yepi yeng joint tora yala ka jinthia pat khi len shalaying
Kat babaro kidang ya pen uta ubriu ula yeng bat mar kunta ula ra ya laga jintia bat ula mi bang. Baro kila lingo ngan bat kila yaro yao blei kida ong. Ngimpat joyo I kum kane menu ka gospel jong utrai.